U CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem ryngkat kiwei pat ki executive member bad ki MDC ki la hiar sha Mawlong kaba hap hapoh ka Shella constituency ban ai khublei khatduh ïa u Bah Teinwell Dkhar uba dei u MDC kane ka thaiñ. Kane ka jingleit jong u CEM bad ki dkhot ka executive committee ka long shisngi hadien ka jingkhlad noh jong u Bah Teinwell Dkhar na ka daw ka jingshitom ha ka met jong i. Na ka liang jong ngi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council, ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw hadien ba ngi ïoh jingtip ba na iwei na pdeng ki members jong ngi, i Bah Teinwell Dkhar, i la khlad noh hynnin ka sngi. Bad ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong ngi kum ka executive committee ryngkat ruh kum ka council baroh kawei, ngi ïoh ïa ka lad ban wan ban ai khublei khatduh ïa i mynta ka sngi. Bad kum ka executive committee, kum council baroh kawei, ngi la pynbeit ban don ruh ka jingleh burom khatduh ïa ka met kaba sah jong i lashai ka sngi ha ka jingïaseng leit on tep ha ka por 9 baje. Te ha kaba ïadei bad ka jingkhlad noh jong i Bah Teinwell Dkhar, iba long ruh i sitting MDC jong kane ka Shella constituency, ngi sngewduh shisha kum ka council namar u long briew uba bha, long briew uba don nongrim haba ïatrei, khamtam haba ïadei bad kane ka saiñ hima sima bad ruh haba ïadei bad ka kam jong ka council. Te i Bah Teinwell i la shah jied kum u MDC naduh u snem 2004, 2009, 2014 bad mynta bad ha une u 2019. Te la long saw term. Bad ha kine ki saw tylli ki term ba la shah jied kum MDC, i la bat ïa ki kam kiba pher bapher ha ka council. I la bat ruh kum u chairman jong ka district council ha u snem 2017 ter ter. Nangta kum u CEM ruh jong ka council ha u snem 2019 ter ter. Te bad kum u chairman jong ka advisory committee, kiba bun bha ki committee i la bat ban pyntyllun shakhmat kiba bun ki kam jong ka council. Te ïa ngi hi ka long ka jingduh kaba khraw namar i long nong ai jingmut kum u riew rangbah ba ju ai jingmut na bynta ban wanrah ka jingbit jingbiang, ka jingbha jingmiat na bynta ka council bad na ka bynta ka ri hi baroh kawei lyngba ka jingïasaid jingïatai ka jong i ha ïing dorbar district council bad kumjuh ka jingai jingmut jong i lyngba kine ki committee bapher bapher. Te na ka liang jong ngi ngi sngew ba ka dei ka jingduh kaba khraw ba i Bah Tein i la khlad noh. Bad kaba ar pat na ka liang jong ngi, kum ka jingleh burom na ka liang council, sngew burom ïa i kum u riew rangbah la noh synñiang shibun ïa ka jingmyntoi jong ka constituency Shella lane ïa ka ri Khasi baroh kawei. Ngi la pynbna ba kan don ka ba ngin ai ka shuti shiteng sngi lashai ka sngi on tep bad khnang ba kiba bun ruh kin ïoh ban wan shim bynta ha kane ka program jingïaseng leit on tep lashai ka sngi.